Kumno baro usnam batmai PSA baro atat ngakermen ba uni usnam undi babha hadin kanek arpo ke bala ade kan nem sniu ke ba sniu ba bat ke bala penjulo de bun ba ki jing em tengah kermen ba usnam ngila ban ya chakman ba ngila ban kiu bat pen kiu ya laki yang kisam ba ya laki bahayang bahasam ke bengi bat bengi buram te mentang singi aku ankan pang ke issue kabapun maki kim daya kata kari halor ke economics jong ka LP bun maki brio pon ki kren ka LP ki kren bet nakaliang jong ka kajing sngo kajing klut jong ki kajing dom jong ki kanya ka jutang gaja bakasa astang kajing dom kajing israi kajing isi ya ki wi jaj penyo kani kadi kajing bakla namar ba ladap hem sutu balai filan kame ka LP ladap hem sutu balai bat pi poino tang kajing klut kajing shongshit kajing buat jong kajing dom te ka movement jong pi kajing ki jong pi kala flop lepa pidi banong ki brio ki bajai bagi bepenon kami laga khali ka LP kadi ke issue jong ka immigration kata kamut pa kadi ke issue halor kumnu ban sange lani pen sange ki brio ki bawan nabar bakin shimi ki kam ki jam jongi bat suki la dakabale omta ngiting lu bayo ki buhai shnong bat suki kinsa weng no ingi kinsa Punjab pendam no culture jongi kata kadi ke jing tiang jongi bat kibun ki nom ikmat ki leader ki pen sngo kumta ki brio nabar kinwan bet namar ba kaliber jongi ka bai trei jong u khasi menta kala khamhe banyu jong dakhar ubon kaliber kalong katat ba kajing trei jong dakhar katat ba banyak kajing trei jong khasi ngam keren ne kata kajing long bamlong professional ki khasi ki simpor pindah pe ka kam mak tangi habai kam ki dakhar kata ngam keren ngakren tangi ka dor ladang ni khen ba ni sham u khasi u sham kham bon banyu dakhar kata bengi sham bon ba jaka but ngam dam problem ya kata nganga thai kre ka babha lada u khasi lene dakhar unung nong tre udei banyo ya ka dor ka babyang henrei hakajing kodo kajing sniu jong ki jaka bikisa maki ki dakhar ki la hab pansim ya ka dor batan bakin yo kam sne ka LP kono mla antri kam lanu lenoru larangim toket ya kata ngidei ban kema ba ngimde ban penhari ka dor jong khasi udo banyo be ka tu ka dor dakharu udo banyo ka tu ka jo ka dor ngidei ban burom ya ka labor jong ki ka jing trei jong ki bre larang ila nemta nganul ban ko pe phi ba ki bre jong yiru kin sakeo ba ki dakhar larang ki contractor bat kini ki malik doyong ki malik motion ka balema lara ka dor jong dakhar kalong ka jo ka khasi de kin hapsim hi khasi bat larang idon ki wi an lu halor jong ka LP ki an ki bapin klan ya ka leba ya ka jing tre ya ki nong tre bat ni burom ya ka jing tre jong ki ni adai ki ni ka jing ma na ki jing mo ki bun ki jing ma ki ukom trikam larang ni nur banne kom taru dai kani ka state kan keu bat kan he kan san hane kat komenta larang ni persang ban wanra ya ka LP bat ngim control ya ka leba kam dan jing mo de namar ba kinsa yo tibet banrung namar ba ka marketplace ka yo ka hat ka business kan dawa be ya kata ngide bendawa ba mdi tang ba bandon ka LP ngide bendawa ro bangide pen scam ya ki an ki bayadai ki nong tre
Nama hakan ka jalang ngim buram bagi nong tengi shule le men le ba kasi tama hajisha ni kloi baban ayu tu lakhar mangi la banyon yu tu lakhar sakaweru lakhar ula dan bun hakisab bagi kasi duna ni de ben penklanyi gitu ni de ben aya gitu kisab hau kasi padahal ju poru lada bun ki kasi batai kumta kin sahab ban kamlong profesional ki haban pendap ya ke kam kum ki de ban pendap ngamla banlan ba lada nga ai kam yu dakhar ba kasi u kam dap klo u dakhar ban yu kasi nama ba u kasi u kamlong kindiat u kam jitu kindiat ngam kidon kidaw haka jingkerdu u dakhar u lahaban kam pendap klo ka kam bunyo askawi ka kam kasi pada la se ule tangkawi ka kam ha po sitio u dakhar ha ple ar lai jakar la se kini kike kin sap kalahi tangba haka juko poru ni de man kamau ba larang ngim kamau ya kita ni dawai ka LP tama larang ngim buram ya kini ki an ya ka dor jong kaliba jaga jing tray jong gibreo kamud eru ban khang namar kin siyo ba panru ni hi ni sa pli namar ba kadu kamang so are la kani ka LP kami harap yang namar ba kayin jonga kala de bendam mensam tio man ka ngahapan apa sih benar mau betul kasih time is money umong pareng lara ni pelut portan kapo kadoru ni hap siu kambon namar kata ni hap ban kan mau ba ni de ban buram ya kali baru ka economics jong ka LP kadika bun bagi ki mudur ki am kasakang ya tourism kata ngam tip kanungut ki brew ki ruspa nak tourism lese ki bun hi tangba ki bun ru ki badu ya ka kamai gaji ni tip ya kata ni I bau dak harbun ba wan na ba bau la shim ya ki business ki bar ya ngam ngi bahaya ma I bah pereng bahaya ru bar dakar tama I ki bahaya tangim dam ILP ra ki to namar ba ki wan bekum ki company ki wan bekum ki factory te kitu ki kilat namar ba ki wana pisah bagi buram tangi beri wana pisah te kabangi di ben kama kadi kata kaliba ru ni di ben buram klaim kata ndan jingmod ero ban pan ni ki te smoba ai comment kumno pisngo lada pia hap jingmod banga ka biang na pem hap jingmod ka biang hi pia banai nia ga jutang ngila banyak tokit susu halor kani la lembaki comments kubliswan